Shua bangin sedang ya ki kubor ngikirpat ya pi kinong page ban subscribe ya kaneka channel bat klik ya notification bell ba pinyo ya ka kubor na ka jela kublai. Kirang ba snong na ka than sning hapo kalama ka senjuk kirang ba snong ribhoi ringkat bat ki hon seng bhalang ki ba thop ya ka KSU HNYF bat ki wei kilami shakhmat menta ka sngi ban lum da ka jing yalang jong kirang ba snong ba pher na ka benta ban persya ya ka jing thmu jong ka sarkar ban IY lani IT no ya ka tanat MEECL sning division Shaki company cement hakani ka jingyalang nakaliang kirang ba snong ringkat bat ki hon seng bhalang kila thau sendon da ka joint action committee ban persya ya ka te ka jing thmu jong ka sarkar na kaliang ki babun kirang ba snong ki balapoi ha ka te ka jingyalang ka balalong menta ka sngi hayeng dorbar snong sning patarim kila penpau ka jing persya ka bajur bat berngamru da ka jing yakhi ka bating lada ka sarkar kan lilam no ya ka tanat MEECL ha sning bat lada kam sngap ya ka sur upai ba halor katei ka benta na kaliang ka JAC kan salej ru ban ai da ka jing tho sha menteri ka tanat boarding ka jela ban weng no mardor ya katei ka jing thmu ban IT ya ka tanat MEECL sning sha ka company cement Henry ban penne be ya ka kumba julong baro shirta kaban kaliang ka sunjuk bagi seng malang di lai pom kan di komiti pada tentang joint action committee to oppose power franchising dan shimru ya kabu lumba ka dokas nampa sha menteri dokter boarding ban perpawa yi jinge ka kini ki consumer kuju ki pai ki boy Siam no po support ya ka jirko jong ka chintri kam jong kamisial bat kumju jong ka MPDCM kawai kadai halor ka jing bomyo tikna ya kane ka ban repair ini ki transformer beri haki snong sor ba kam tam snong hundom ba kidu ya ka boarding juki hado arbanai la kanai unta tetep te kumjuru bandawa naka sarkar wede bekani katla boarding ba yang ya ki sok post station ki babet bobiang ma ki transmission bobiang la kadai hapo nopo la kadai pomsding bat ki wi di than ba kum jing kam te kumla ong mene nagliang chairman ba kani ka jing kendu jogi ban oppose ya kani ka power franchisee kat kum ka stibla phan ba jam ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited man belum no ya ka sling stock division ka power franchisee ban diglaise no ya ka kena kliang jongi ka seng malak ka KSU FKGCP ban HNYF kat ka citelang ban ka senjuk kinong basnong riboy ibu ya jing persya namar ba hagi pon muswaru kelajudan kata ka jing mut ban pelong ya ki smart ya ki meter kum ki smart meter ya ka kumsiu ya ka bilai kum ki smart billing te kita ki kai baro kanam pala ban ngin pediang akum kane kapo namar ba ki pai ba nong sitong jongi ki kam ya ka jing persuthu te jing persai lane ka awareness te ngatrai kane ka igi baro kade hi ka jilko jo commercial ban IT ya ki company private ban penyan ban ngi suthu lada ngi IT company private ban penyan kalong ka jinge namenta ki pai nong sitong jo boy ki bade ki wei ki bakasyan ban pembi te ki sub power station powerhouse 1 2 3 4 kumjuru ki project repair kemudian hangni pori boy te lada kalong ka judo dong abangidon kabangil ai ka jiyo dong shaman lang ki district repair te kum ka nong sitong jo ka temri boy langidon hak seng balang langidon hak sejuk ni persya ya ka jing IT jo ka sarkar belum ka kum ka private company Rumba snong mata kasni jongra dongri boy bra way nilai form ya ka way ka committee ka ba khot ka teng kum ka joint action committee to oppose power franchisee ka ba persya ya jing tmu jong ka government ban ai franchisee no ya ka sning division sha ki rushmat and sha ki company adien ki jing ya god la ki jing ya tai sani bha nilai rai banakal yang jongi ki pas nomor boy rungkan bat kenika
isang halang lightly kata ke KSU FKGP HMIF ban mangi senjuk pasnom nilai rai ban persat bet ya kan ni semua jong ke government ban franchise ya kan ni Muslim division kata gawai ke mat ke penengkong kabar kalong bang pi ba ke jengta jong ke ni ke jengmut semua jong ke government kalong yang ni nengkong ki pan pi ba ke mangi ki pat nong rap bun ki nong rap sudah bahas sibulan kamat ke penengkong kalong bang ngiyok bersih belai tang ni por pangidi ya ki marap ke jong kumbu sar usie bat ki doi ki marap te hang jing ide department di dang suk pen jing ban ya kran kadang don ke jing yama ke den jing ya klub ke jing ide bat ki no ke jing la si sang ni kendo jing bat ke mesbi dan rei ni dang suk ki ban ya kran jing ide bat ke department ka bang sul ngo balai ka government kemud ban lilam lut yang ini di department baru jong ka MCL kei ke badan selenda balai perlong langkahnya ni pajak kisiu dia ke belai ka revenue hapo Muslim division kumpang ila yo jimtet bakam tunai ka sap pulak ke si benai de sei kan kene pisah galai sei kene pisah galai ni bu jikli shu ko nang ta ka ba ni sosi kolong ba kidon bun ki factory companies ki bakam siu ke belai sei borni area umyam area de balai kin franchise kita balai IT ki company ki bakum kita kiba lendat persiu kat bayo pajak pat ba sang spa terus pak pusiu pejman ka benai ki penong langkanya iki tinggi kerpat ya government bahkan dapat kat arsil swa bahkan le dengan ni kam kadai ban ai swa ya ka awareness program kenong pajak unsai mengini tiblut baro hato gayo no lane hato gadu nong gani ke jemut ke jongka pajak unsai ke bigi ke rembak snong ni sai kita jalur ki jingi dei begini ki pang bang itai gas ngilarai ban yebu ya ka memorandum shau power minister ngin sebu appointment badu ngin lagi kedu ban kumju ru shau chief engineer joka DCL. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.